Chipra Tent House. Ban penriam ye ki ying jing khawai. Ban penbang ye ka sound jong ka shat karwai. Pat shibun ki tiar ngi ai wai. Ka dorbar jong usim right nong tlu lengba ki Longsan in Chatchio hayo umden Haribhoi district. Lengba jong ane ka kubor ki pha ya ka jing pentip syabaro balasya banwan ra yo kwaim bad usok plang nadu menta ka sengi ka arp arterik upnai naiweng arajar arpwei sya ka te ka thain. Kajulong kerukom bakate kathain nadu ki por ki ba menswa kadang bat ya kerukom ka bakat ba ompat dei ka rashi ot ka ba hage lengkha rep ka ba ka dorbar raj da ka bor jong usim kim jusha banwan ra kwaim lane usok plang sya ka te kathain ka ba longru ka bala le lane lahikai nadu ki por kulong kuma kumta lengba jong gane ko khubor ki Longsan ka raj nong tlu ki badai pej ya ka yo umden ki ba kentup yo pator SD matong baruba S doloi mani ki pentip banadu menta ka sengi ka arp arterik upnai naiweng arhajar arpwei bat terter lasya banwan ra yo kwa im badu sok plang hapo ka te ka thain bat ru ha ka yo jong ka tayo banwan kata ha ka arp khandai tarik upnai naiweng arhajar arpwei lasya banwan ra